Kani ka viral video kabala Spring State hagini gisingi bamta kaba na ki pastor uta u Leonard Akuda u lalecha ri Pakistan lane ka Islamic Republic of Pakistan ulalej ban le ki kampla ki jong u da kaba u punkhia ki babun ba ki bapang ki bastom ki ba matla bat kumjuru ki bam yo sngew ki bam yo I te layu I hangne kani ka jingtho kabala Spring State bat kumjuru kani ka viral video agba une pastor ulalej kite ki jaka ki ba buntam ki muslim ha kate ka ri Pakistan bat deling ba kani ka jingla jongne u pastor ban le kite ki kampala agba bun na kite ki muslim kila kala sha kaniam Kristen te kumta dagani ka video nga kentukan pa me pi kamtam ki Kristen ki ba de na po ka ri India to nginya huser bat nginya im kumba une pastor ulahikai bat khamtam da ba ulecha ki jaka ki ba ki briu ki empat tip ya ujisu ti ulapan kala bemut ya kini ki muslim nya pe thangne kaduru ngiyoi da ba uhikai bat ule ki kampala ha ka jinge ki jongu ti kumta da ka te ka bor phla bat ka jingyo jingkhia kini ki muslim kila wan bat kila kelasya ka balang Kristen hakati ka jaka bat hakati kari te kumta dagati ka kampala ute pastor ula yaro shibun ya kite ki muslim ki bala yo ya ki jingpun khia bat khamtam ban sngutu ya ublei ba ude utrai tang bat mauhi ubade unong penim